Shisngi shwa ka jingyawi ki buot kata kashitrik ulber ajar fulai ki dur bat ki video ki sapriang hi rensan social media ya ka jingpynkhreh khawai lepa ki nongkershan ubak perston tensong kertong ka NPP hak election MLA ajar fulai na Pynursla constituency hak shnong walangkhat kini ki video bat ki dur ki peni ki nongkershan ki ba ot bat sheddo bat penbej ki khiu nak bata bat shed ban tiu ban penlong ka jingya bam sngova hak artrik ulber ajar fly da jinget baskem bu ba preston unsha chit biang go MLA na Pynursla constituency hak asien kebasan kumban syukdau bu ba preston tensong deru sembut menteri rangba ke jela bat ubadan ni ke jingkermen bu nyo ban syong hak syukui menteri rangba hak ni kenti banwan katkum kini ki video lai i kilong kemi kilong kpa ki bon kamba ban penya chacha i jingpynkhreh kacing nyawi ki buat kan long artrik mentau benai hamadan pulu hading kacing tabut ke belong hak arpunyo trik urumpang arjar arpulai Tolong beli ini nih. Oh, sana. Ayah ning. Non. Ambro na nang ring lem ba? Iyo jin ka iba ba?